Ha ka sngi ba la buh ïa u mawnongrim ban pyntrei ki kam pynroi ha Upper Lumparing, u MLA ka South Shillong Constituency u Bah Sanbor Shullai u la ong ba ha kiwei ki constituency ki nongshong shnong kin hap ban shah thngan ha surok na ka bynta ban ïoh ïa ka surok. Hynrei ha kane ka constituency ki nongshong shnong ki shu phone ba ki la ïoh ïa ki kam pynroi kiba bun. U Bah Sanbor Shullai ha ka 30 tarik u Naiwieng 2024 u la buh ïa u mawnongrim na ka bynta ban shna ïa ka surok ïaid kali ha Wah Shyngiar Lum Dorbar Upper Lumparing hapoh ka skim PWD SPA 2024 ha ka jingmang pisa kaba 1 klur 38 lak 63 hajar tyngka. Ka surok ïaid kali kaba ha Lum Dorbar Upper Lumparing Shillong kaba la kot sha ka 3 klur 2 lak 8 hajar tyngka. Ban shna ïa ka aqueduct slab drain na Upper haduh Lower Lumparing Shillong hapoh ka skim PWD SPA 2024 ha ka jingmang tyngka kaba 91 lak 61 hajar tyngka. Bad na ka bynta ka skim Greater Lumparing Additional Water Supply Scheme kaba la mang na ka skim AMRUT ha ka jingmang kaba la kot sha ka 3 klur 13 lak tyngka. U MLA u la plie paidbah ruh ïa ka surok ïaid kali ha madan Laban kaba la mang lyngba ka skim PWD SPA kaba la mang ha ka jinglut kaba 1 klur 77 lak 83 hajar tyngka. Haba kren ha kane ka program u Bah Sanbor Shullai u la ong ba kine ki skim kan ai jingmyntoi ïa baroh ki paidbah ka South Shillong Constituency. Da kaba ai khublei kyrpang ruh ïa ki trai jaka u Bah Sanbor Shullai u la ong ba ki la kloi ban ai la ka jaka jong ki na ka bynta ban pyntreikam ïa ki kam pynroi bapher bapher ha kane ka constituency. Jingthiah u December wan tang la dep Christmas. Ngin sa phi ïa wan lang, ngin sa ïa kurta, ngin ïa wan lang, ngin ïa plie ka jingmyntoi jong phi. Ba kan long nga ruh mo nga da sngewhun ba ngi ïoh ban ai ïa hospital ïa phi kaba ha emergency case ym don kam pynrah shaduh civil sha Nazareth la ïoh jingsumar. Ha sdang Lumparing Purun Brok koi. Second year football ki dang bun cultural center. Katu ka dang ïaid sha shisha mo ba shaibhar kiwei skim ki la nang ïaid. Nangta ka dei ban football katu ruh ka la nang ïaid ka skim ha kaba mynta ki kali ki leh ki poi bha hapoh madan da wan na ka election department, na ka health department programs, government programs, programs jong phi nongshong shnong ka la rung beit la te ka madan football kaba rim kan block parking noh ka ïaid ka dorbar shnong bad ïa kata shadien jong ka community hall pat ka don ka futsal bad ka playfield ka ban football. Bad ïa kata ka community hall jong ka shnong ka la jot ba rathai. Ïa katu ngin pynpra noh, ngin sa shna noh da ka cultural center. Nangta ka dorbar shnong ïa ka ban ka football. Te ngan ym ïathuh lut baroh ki skim phi la ïa tip. Haduh ba ka AIS officer ki sah quarter ki heh ki haiñ jong ka sorkar ka jong ngi. Ki heh ki haiñ maximum ki ba sah ki commissioner secretary, chief secretary ki sah hapoh constituency ka jong nga kata ka constituency, new constituency. Te ba phi peit ba tu ki nong ïa da ba nga ïeh ngam don nongshun ngam don mo ngam nga song nga leh nga don da ka jingleh bha shuwa baroh ka nga ngam don da ka jingtieng nga ïa ngam don. So nga long minister ruh nga sah hi la jong nga long minister phi wan hi nga ngam mit sah ka quarter khatar ka bra ka bang ruh. Te nga ong nga dei sah shuwa ta kiba plie ba duk ko suk nong song song constituency hap wan cha du non polo. Nangta sa ki pulit kin don hangtu shiphew kat san ngut kin check se ka bag jong phi sa mobile ka jong phi. Mlong motor sure hai jong nga rong ka dong mat nga i so jong pulit jong phi ba ïa wan phi ïa sa ki rong bag. Dei dei. Te u duk snem ban wan nga long minister July. Hang ïa ngan sa, ngam sa ko ta. Phi suk pa phi ïa wan. Snem ban wan. Namar marat snem stem July ngan sa bam smai. Hangta shuh shuh ka long jingmyntoi shuh shuh ïa phi sien. Ki brang donkam ki par long minister long dang. Ka jingmyntoi ka start jong phi. Kine ki ïa ïa u Blei. Ka dei ka jingmyntoi jong u Blei, te to ka jingim kaba man ka sngi ka jong ngi.